Mynta dei ka sngi day 2 ïa u ba un practice hangne madan. Dei sngi ba ar. Te mynta te mynnin dang la dep phah mareh ïa u kumba 5 kilometer. 5 kilometer u la 21. 21 5 kilometer. Te don kiba la 21 kilometer sa comment hapoh. Sa comment hapoh kiba la 21 kilometer. Te mynta dei ka sngi ba ar ïa u. Te siti ïa u hap ban practice bad ryngkat bad nga. Te 21 tarik, 21 tarik un hap ban mareh police mo, Mawïong. Dei nangta sa like, sa subscribe channel jong nga. Nangta hi. Pynleh, tang siraw, siraw ïa mun eh. Une dei mynta ka sngi un leh speed, un leh speed, un leh speed te 1 kilometer te tip kan u lah te mynta ka step. Tang kita hi.